Sir, oi. Hei, phone ka ba ne. Hei. Sir, leave, leave. Ka longkmie kaba shah thombor ha ki shipai BSF ha kawei ka shnong kaba don ha khappud India Bangladesh, kaba hap hapoh Lumshnong Police Station, ka la kyrpad ïa ki pulit ban kem bad pynshitom ïa ki BSF kiba la pynmynsaw ïa u lok bad ktah kti ïa ka khun kaba dang 15 snem ka rta. Une u lok jong kane ka longkmie mynta u don ha ka jingshah sumar ha Khliehriat Civil Hospital na ka jingshitom jur ki shyieng krung bad ka kjat. Kane ka longkmie ka la mudui da ka ejahar sha ki pulit ha Umkiang Police Patrolling Post bad kynnoh ba ki BSF ki la wan ban thombor ïa u lok bad ka khun ha ka miet 20 tarik Jylliew. Ha kane ka jingjia thombor ki BSF ïa ka dkhot ka longïing kane ka longkmie, kine ki BSF ki la shah pynngat ha ki pulit ka jylla hapoh ka kyndon aiñ katkum ka section 457/326/354/506/ 384/34 IPC, read with section 7/8 POCSO Act. Ka video ba thombor ki shipai BSF ka la saphriang ha ki social media, kaba la ïoh shondur da uwei na ki nongshong shnong. Ha ka video la ïohi ïa ki dur mat jong ki katto katne ngut ki shipai ka BSF kiba khlem uniform. Kine ki shipai BSF khlem uniform, uwei na ki u la bat ïa u sdie bad uwei ïa u lathi. Ha kaba arngut ki kynthei ki la shah patom ha kine ki shipai ha ka por ba ki dang ïakhun ban knieh ïa u sdie. Ki shipai BSF ki la ïohsngew ba ki kren da ki kyntien kiba sniew, kiba ktah mat ïong ha khmat ki kynthei khynnah bad ki rangbah kumjuh. Na ka liang ki shipai BSF ki la thet kti halor kane ka jingjia bad ki la kam ba ka dei ka jingthmu ban khang pyrshah ïa ka jingkhaïi shini tuh sha Bangladesh. Ba ki wan kito ki BSF hato sngi, ngi ruh ngi da bam ja ba lai saw ngut, saw ngut shi khun. Te nangta pat ki shishoh na ka dwar ki kyrdem, te ban ong mano ta, nga ruh ngam tip, ki tharai kumno kumno ruh ngam tip ïa. Te nga sngew la dep bam ja, ong eh, ong ba sait kti, te dep sait kti ïa, te nga ïeng shatai sha sait, ong kumba mih lait, da wan nangta pat, sngew kumba ku kren da ka ktien BSF, manda peit ko dei shisha u BSF. Nangta pat nga tip kynhit na kumno kumno re, shu dat noh pat na ne jan na skep harum hanang Siew Khyndiat. Te nangta pat la i shah dat nga nangta, te nga rung noh biang sha ïing, te ngam tip shuh ruh kumno kumno ruh. Tip mano ba rah tu sdie ruh ngam tip ïa, nga tu sdie tu don hi hata nga buh hi ma nga mynstep, nga tip lieng. Taba ngam tip shuh. Te la shah dat nangto pat. Te la hadien nangto la leit mih shabar, nga sngew ba ka la kum ka lok te nga ka khun. Te nga leit biang, te nga leit biang nangta pat. Dat biang ïa nga, leit thiah noh sha ïing ta ka bei khian jong nga, lok jong nga. Te nangta pat ngam mih shuh, ngam tip shuh, la shadien ki long kumno, long kumno. Nyngkong ki wan tang lai ngut ki wan ki BSF civil dress. Lai ngut. Hadien pat tip katno ngut, hynriew ngut, hynñiew ngut ngam mih. Ki wan napoh na? Tip ki wan nano ngam tip. Ki suspect na kaei kaei ruh ngim tip te kumtai. Tang katta hi te nga ruh nga kyrpad hi kine ki bru sorkar ne ki pulit ne ki bynta ba hiar sngewbha ïarap ngi ki social media ne ki duknu ruh sngewbha ban ïaleh stress tom lang ba ki ba ngin jop ïa kane ka jait mynta jait bynriew ba leh thombor leh bor ïa ka police. Kyrpad ïa i police ïa i rangbah u heh i yong sorkar ba ïa u ïarap ïa nga te ïa u kem ïa ki.